Welcome to KBM Review. Nengkong ngaku aban ai kublai kerpang. Ya pi baro ki subscriber ki bala ai jing kershan ya kane ka channel ka jongi. Menta ngan explain ya pi kat kum ka timeline jong ka Conjuring Universe. Ka film ka ba imatang ya ka bala ai kerteng The Conjuring 2. Ya kane ka film a release ha ubnai Jun arhajar kan rew. Kane ka film horror kabala kamai buntam haka box office how teusnen ya kane ka film ro la direct da James Wan ha kane ka film u Patrick Wilson bat ka Vera Farmiga kila shim ya ka benta kumu Ed Warren bat ka Lorraine Warren kane ka film ka yathu shapang ka jingjia kabala jia house nem khat kandai spa nyo punyo ha ka Hodgson family ha kane ka ye la jujia ki paranormal activity la nengila ban ong bakila yok saki ya ka jingdon jong ki ksuit ki rengai bat u Ed bat ka Lorraine Warren hi ki bala yarap ya ka Hodgson family dongin ya pe ka ka bajia shikman ka ne ka khana kala pur step asaudong keleng ka London hadu baki breu kila sin kerteng da ka Amity Village of England ya kata ka ye ha ka sin ka banengkong la pen ya u Ed Warren bat ka Lorraine Warren baki dang le investigation ya ka Amity Village house ha ka por badang le investigation kat bakal Lorraine kadang persyang ban keren baki ksuit da ka sak ka bakadon ha kata hi ka por wan kar ngai jong uai uphlung bat uyalam ya ka sha basement jong kata ka yeng bat hangta ka Lorraine ka yo ya ka ngai jong ka uai ka sister ya ka balak tiap kum ka demon nan kata ka demon nan kala penting ya ka Lorraine da ka bapen ya ka rukom yap uet bat ka Lorraine ru kala syap tiang syakat dei ha ka sin ka ba arpat lapen ya ka Hodgson residence Enfield kabadon hai England house name khat khandai spa nyo punyo lapen ya ka sin jong ki saungut si para hapo school ka Margaret ka Janet u Billy bat u Johnny ka kemi jong kini ka de ka Peggy Hodgson kala pen he pensan hi dala de marway ya borok saungut ki khun namar ba ulok jong ka uklem ya shongshu ka jingkit jong ka Peggy ka long ka bakhia namar ba ulok jong ka umju ai bai bam ne bai school bro nakata ka daw ka Peggy ka syuku slide bag Henry wat la kataru kaya lek kat bala ban penbiang ya ki jingdon kam jong ki khun hadin katapat la pen ya ka sin ka bamen miet ha ka baka Janet kadang ya lek kai da ko ojhabol bat ka Margaret ro kala edon lang hangta kini arngut ki persyang ban keli jing keli na kirengai da ka bapendon kam ya kata ka ojhabol Henry kim ju yo jubab ka Janet ka bu ya ka jing keli bahato ipapa indang wat pai hadin kata la pen ya ka sin haka por shibeje la saw minit haka ta ka por baro kila ya yok thia Henry ka Janet pat ka kendit kensan na ka jing yok thia bat ka syam ya lade bakadon hakamra songkai jong ka ground floor Henry kam sung thu pat kumno ka lek poi syata syakawai pat ka liang la pen ya ka Margaret bakadang yok thia lengai hajin thia lejong Henry la don pat bawan tit jing khang jong ka bat onda kala play kam yo ya no ro hangta Amar kumtahi wan ka Janet hangta bat ka Margaret ka perkhat badai ka Janet ka bala tir jingkhang kumta kila ya lethia no baro argon hadin katapat lapen ya ka sin hari US haka ba u Ed bat ka Lorraine Warren kidang ya tainia bat uai u doktor haka wai ka talk show uta u doktor u kenno ba u Ed bat ka Lorraine kidai kiriu thok kiriu syukor bat ya ka investigation ka ba kila le haka Amity Village house ru dei ba ki shu thok ula benrap u Ed ula bitar ya kata ka jing ketok jong u doktor bat lapen kutno ya kata ka talk show next scene pat lapen ya u Johnny bat u Billy baki dang ya lekai da ka joy troop toy haka juk ka por u Billy udang persyang ro ban perthuk keren namar ba ulang thlun haba u keren andala khamit shushu habala yo thialun u Billy ula khi bat ula le di sha kitchen kat ba udang di ula kumpet sabar bat yo iya arteli ki sok pedoi haka wai na kita long kubadon basyong namar bakano kham syapo syawai pat ka Janet kadang syong habadum bat kai keren bat no re bat no kumta ka Margaret ru kala kendit no na ka jing yo thia ka Janet ka phai syakawai ka kendong bat ka keren marwai ka ong pelai no ya kane ka ying jongi wat juwan syu hangne phidai mano bat balai ba phi pendik ya Billy hangta sami da ka sur rang ba apat ba ong phi baro phin sayap lut u Billy ru un yap ka Margaret pat kali tin ya ka Janet bat ka penthia no
ban makaru ka thia no sa shphang ka Janet ka khibyang bat ka le yang hajan ka jingthia jong ka Margaret bat ka ong Jangai si sendon na ubili wajuan pendik yangi ka Margaret ro ka kendit bat ka kenhit ya ka Janet hakata ka por ki yo sngow ya ka sur ka bawan na kendong jong kata ka kamera ka baong ka ne ka dei ka ying ka jonga ki ya lek no nang ne ka Margaret kala syap tieng bat ka penmek lat ndrei omdan mano ro hangta ubili pat anda ula debdi kat ba udang kiu shalor u yo i ya uwe uru temen u barang syong halor sofa handrei patiaw ula kiu bet shalor bat u yo jentut ya ka wei ka jinglek kai kumta ula kenjat ya ka bat kala lek rum hapo ka playing ten bat u yai no handrei maria poi ha ka kamera la mi ka wei ka jing sawa na kata ka playing ten hamar ba ula mut ban thia no kata ka kali kai kala telun hi shabar ka kamera u bili u shim ya kata ka kali bat u bret chapo kata ka ten handrei kata ka kali kawan phai bia long kumbadon bakhangiat ya ka kani ka jingjia kala pensiir bahaya u bili kumta ula mare bande yathu halaka kemi u ong badon mano hapo jong katai ka ten andala lik pej ka pegi omdon mano ru hangta handrei ka yo sngo basawa na ka kamera ka basyapo bat anda kala lik pej ka lapan ban baka Janet kadang yo thia ha ka wei ka sofa ka pegi ka keli ya ka kumno pi poisene ka Janet ka ong lek se ngala kum yaj rumah sene ha ka por bangadang yo thia ha kamera lejong ka pegi ka betin ya ka Janet bat ka lap baka Janet ka kluj mat bat ka ong ngasngu thu kun ba phim dak khlain pha nakata ka daw omdan kam malik skul la shai ka sngi sares no hayem ha ka sngi ka babut ka Janet ka don marwai hayem bat ka dang pej TV ndrei kendit ka channel ka change hi nakawai syakawai pat ka Janet ka la pej biang da ka channel ka bamon maka bat ka bat no ya remote ha ka keti ndrei ka la biang ka channel bat haba ka mut ban shim ya remote don shu hangta hakata hi ka por ring ka phone ba call ka pegi kat ba kadang kren phone bat la ka kemi ka yo i ba remote ula don hakawai pat ka sofa kala kham syap tieng hangta bat ka sim no ya utau remote na sofa kala switch on biang ya ka TV ndrei mentaru ja biang ka channel kumta kadang persang wat ya ka daw jong ka jingthut kata ka TV ka yo i kensan hapo TV ya uwe utemen ubasyong ha sofa rengkat ka bat remote hakti bat haba ka phaidin kam yo isu ya utau teman bat u remote ru uhap hi hamadan ka Janet kala syap tieng shikadei bat hamar kumtahi utau teman ulawan hajan skor jongka bat u halla uong kani kadei ka ying ka jonga khiyami no nang ne shi sendon ka Janet kala tieng shisha hadu kata-kata HAKA next scene lapen iyo Ed bat ka Lauren u Ed udang draw ya ka wei ka painting haba ka Lauren ka page ya kata ka painting kala tip baka dei ka demon nan ya ka bakala yo i ha MTV le u Ed u yathu ya ka Lauren ba u post new ka balong kan shabha bat kane ka demon nan kala ne sa hajabing jong u nakata ka daw ula pen ya ka te ka dor ka Lauren kala tieng ban yo sngow ya ka jing yathu jong u Ed bat ka ong ya u ba yamanta shipor ngin sange shwa ban shim ya ka paranormal cases next scene lapen i ha ka por men miet ha shwa ba ka Janet kan thia kala te yelade ha ka jing thia khnang ba kanom yai rumah shu anda kala yo thia ha ka por ba kala yo thia la don ba bread ya ka na lor jin thia bat kala kendit no hangta kala yo sngow ro ba don ba tit jing khang wat ha padang ka jing tieng ka Janet kala mi nangta bat kala lek sha kamera songkai ba don kata ka sofa bat ka yo i ba kata ka sofa kala sedang ban ki suki kumta kala mare wot shala ka kamera bat kala khang kram ya ka jingkhang bat kali thia no hakata ka por ka jingkhang kala pli he ka Janet kala tieng saba palat bat ka yo sngow kumbadon ba wan yai sejan jongka hangta hi ladon ba dai kan san ya ka na terpem bat kala lenya ka Margaret ru kala kendit hakata ka por bat ka jingthia jongki boro ar kila khi kumba khi jumai ba jur bha kumta kila mare saka kamera jongka pegi haba ka pegi kala wan saka kamera ban peg kalap ya ka oja bot hakrum jinthia kumta kala ma ya ki baro arngot hakata hi ka por ka pegi ka yui ba ka wei ka dressing table kala yaj hi bat kala khangdam ya ka wei ka jingkhang hangta baro laingut kila ya shapting lot kila wan mare sabar bat lej hayeng joki paramarjan ka pegi kala yathu shapang kata ha ka wei ka paramarjan bat kataru kala pentip marmar syaki pulit
anda lawan poi ki pulit kila sedang bantalasi ya kata ka yeng kila yo snow ya ka jing sawa ka ba pher na ka kenro bat ki yo iru ya ka wei ka syuki ka ba khi he ki pulit ki ong ya ki bakane kam dei ka police case ngimla ban le AA kata ka pulit kan thai pat ka ong ya ka pagi ba phede ban panjing ya rap na ka balang bat ki ya lek no shi sendan nang ta next scene pat la pen I ya ka Lauren bat ka khun jong ka Lauren kadang pos new ba kata ka demon nan kawan ban penting ya ka haba ka Lauren ka keli ya ka padai mano hakaju ka por ka tar artat ya ka Bible ka badon hakti jongka ka Lauren ka la keli biang sa shisin phakwa ayu hakata ka por ka demon nan ka la pen pau biang ya ka rukom yap jong uat ka Lauren ka la syap tiang syaba palat bat ka khun jongka ka kersiu no ya ka syakawai pat ka jaka ki breu jongka wai ka TV channel kila kerpat ya ka Peggy bahkan syak ban sim interview ya ka Janet bat ka Margaret pat nakaliang jongka Society of Physical Research Morris Gross bat upera psychologist kila ya donlang hakata ka por bala sim ya ka interview jongka Margaret bat ka Janet kat badang interview ya ki anchor ula ong lada don rengai hang ni te tongin ya persyang ban ya kontak bat ki hakata ka por ka Janet kala kan sat kasur kala kren hakasur jong uriu teman bat ka ong ngade u Bill Wilkins hadin bangala matla bat layo brain hemorrhage ngala klat no hakane ka syuki bat ka ong ru baka smutenat ban yo sngow ya ka jinglen yar jong ka Hodgson family hadin jong kene ke interview ki baro kila long syai kedar hadin Morris ula sedang ban yarap ya ka Hodgson family kabala mat ya ka paranormal activities kat baka Anita pat ka ong baka Janet ka Shuleang hakane hi ka TV show lapan iru ya ki nong sakhi ki bala yoi dalaki jong ki khmat ya ka paranormal activities ki bala jia ka te ka yeng ka Peggy bat barok saungur ki khun ki la ya sano haying jong I Mr. and Mrs. Big Nightingham ki badairu ki para marjan jong ki andala shiteng senya ukrukman ula rung hapok jong ka Janet bat lamut ban penyap ya u Big Nightingham ka Janet kala syak control lud hau bat barok kila ya syap tieng hadin katapat ka Janet kala yap ler bat la kelon hamadan hangne kila sutu ba omdei badon tang uwei usaitan haying jong ka Hodgson family hendrai ukruk man ru udan lang jakawai pat ka jaka uwei upadar udang pensngap ya kawai ka tip ya u Ed bat ka Lorraine Warren haka badon ka sur jong ka Janet haba u Ed bat ka Lauren kila sngap ha ya kata ka tip ki yo sngow baka Janet ka kren da ka sur jong uriu teman upadar u yatu bakani ka de ka sur bala kren da ka kena ka badang khat wais nem kerta nakata ka daw upadar ukwa ba u Ed bat ka Lauren kin ya lech sha England man investigate ya kane ka case jong ka Janet ka Lauren menta kam kwa ban sim ya kanu ka paranormal case bat ka khangru ya u Ed ban sim ya kane ka case ka ong ya u Ed ka tu ka durk suit ka ba Pedro ka da don shisha bat mangaru ngalayo iteng ya ka Lauren ka yetu bakalayo I ya kane ka suit ha MTV le bat news nem menshwa hakawai pat ka jaka bat dei kane hi ka suit ka bala pen pau hanga ya ka rukom yap ka be isher kai ka jongpi u Ed open song tu ya ka baka Hodgson family ka don kam ya ka jing yarap ka jongi na kata ka daw ngim dei ban kan rantin ka Lauren ru kala kongu ya ka jing ong ka jong u next scene layo I ya u Ed bat ka Lauren bakila ya poi ha England habakila poi ha yeng ka Janet ka Peggy kala pen I ya ki ya ka kamera jong ka Janet hakabala don shibun ki cross bala ais ngobha da ki para marjan ka Peggy ka ong bagi bu ya kini ki cross knang baka bor jong ki ksuit kan khamduna rewat lakataru menmiet ka don be ki jing sawa bat ka Peggy kala khang talabyang ya kata kamera ka Peggy ka ya thuru basatang maka bat ka Janet hi ka badang nut bansa kata ka yeng kiwe ki khun ki lalit sa no syeng ki para marjan kala peniru ya kata ka sofa ka badon hakendong jong ka kamera songkai hakabaka Janet ka juwan syong menmiet ka ya thuru bade hakata hi ka sofa u Bill Wilkins ulaya kat ba habar pat ka Janet kadang ya keren bat ka Lauren ka ong ya ka Janet mangaru ngalak ban yo I ya ki supernatural things nang ta sa ka Janet pat ka ong ngamju yo thia baro simit mensyua ngadang yo lat ban thia hapok classroom ndrai menta watang men late school ru ngam yo lat shu namar baro ki perlok jonga ha school kila ya tieng lot ya nga pat menta ngam don perlok shu ka Lauren pat kala keli ya ka Janet syapang ka sur uriu temen ka ba mi naka
ka Janet ka yatu bakadi ka sur jong uksoj ba ukwa ban kren lang ba jonga bat mentaru uang ba ukwa ban penmensau ya pi menta u Ed bat ka Lauren kila pen krek ban yo lum sabut na ka benta ka balang kumta kila pen syong ya ka Janet hakata ka sofa haka bala yap u Bill Wilkins ka Lauren ru kala sedang ban persyang kren bat kirengai ki ong ya ka Janet ban kebom da ko hasentur ban pensisya baka sur ka bami naka kamde ka jongka andre jongki wepa ka Janet ka ong ru ba uta uksoj unom kren ya ka kat bakidang pej ya ka kumta barok kila ya pai kmat no shawai bat haba u Ed ula keli jing keli uta uksoj ula sedang ban jubab uksoj u ong kani kadai ka yeng ke jonga bat ngawan ban ya kendu ya ki kun ki kti ki jonga haba u Ed upen ida u cross uta uksoj u tieng bat ulen ya u ong sya ya nga bangan len ya rap ya nga hakata hi ka por ka Janet ru kalong normal no bat ka biak no ya kata ka ka bakal akebum ka Lauren ka ong ya u Ed ngakwa ban nge bakine barok kidai ki baja shisha rekat hadu mentah ngampat snow ya kano ka supernatural powers haka next scene haka por shiteng senya habaka Janet kala kendit na bayo atia ka syam yelade bakal adambit haka ceiling haka merasyongkai bat hakata ka sofa pat la syong da karengai jong u Bill Wilkins bat uta uksoj ulatan ya ka nakata ka kamera syongkai syadu sya kamera jongka bat kala yoi babarok ki cross kila pai da kongpong uta uksoj uwan pau haka bat kala lenyar da ka jingtien kumta ka pegiru kala kendit no bat kala yoi ya uta uksoj hakata ka kamera u Ed bat ka Lauren ru kila wan poi no hangta bat kila penpat ya utala jong kata ka kamera bat la pelaj im ya ka Janet wat lada kim syam la yoi ya uta uksoj andai ka Lauren kala yoi pat ba cross ulaki u Ed bat ka Lauren ki ngej ya ka jing ya thu jong ka Hodgson family andai nakadaw ba kim pat yoi ya ki ksoj dala ki jong ki kmat kila pendaj da ki kamera bat ki wei ki equipments kenang bakin yo record ya ki supernatural activities next scene part u Ed ulek support basement ban yarap ya ka pagi ban repair ya ka washing machine jongka bat ula sedang ban shna ya u pipe hakata ka por ka pagi ka yoi bakawai ka serniu kadang tur sajan jong u Ed kumta kala ya thu yo handrei haba ula phai kan san sedien yoi aa hakata hi ka por karengai jong Bill Wilkins kala attack ya ka pagi bat kala dai na ka kti jongka ka Janet pat kala yoi rengai saha kitchen bat u Johnny ula lech sa kitchen ban yakun ya kata karengai ka Janet ru kala bot ya u nadien sa shipang la yo sngow ya ka jinglen yar jong u Johnny kumta baro kila ya wan hangta kendit la don babret ya ki tiar yeng shane shatai ya ki miet ki shukiru bat ka jingkang jong kata ka kitchen kala khang hi dalade u Ed ula penpat ya kata ka jingkang bat la pelai ya u Johnny nangta bat baro kila ya wat ya ka Janet kilap ya ka hapok kawai ka almari hakan ya ka por la possess ya ka da u syaitan next scene part la yoi baka Anita Gregory kadang peni kawai ka video ya baro hakata ka video la yoi ya ka Janet baka shim ya ki tiar yeng bat ka bread shane shatai hangta baro kila yang ngej baka sabut bala wanra da ka Anita ka pensisya baka Janet ka syuak ka Anita ka kenok ru ya ka pagi baka la ya subuj lang bat ka Janet ban le drama kumne ka jingkren jong ka Anita kala penbitar lab ya ka pagi hadu kata hadu baka laong pi baro mi no nang nesi sendan u Ed ka Lauren bat baro kila ya lej no nang ta tang Morris bat ki ba marjan jong ki basyanya eka akawai pat kasin ka Margaret baru Johnny ki keli ya ka Janet balai pilih akum tu ka Janet ka ong papa le uta uksoj lada ngam le ya ka ba u ong ru unsa penyap ya u Johnny u Ed bat ka Lauren kim sngu langej ya ka ka bala ajia andai ki sngu lengok pat balada day ka Janet baka syuak syuthok te balai ka le ya kini hakato ka kamera ka bala abu kamera namar ba makaru katip bala abu kamera hang tu u Ed pat ukan mau liak ya ki sabut baki laklum haka por baka Janet ka kren da kasur uriu temen usai ya ki audio recording ki bawa record arteli ulap baki recording ki ya per kawai na kawai handrei haba u play lang haka ju ka por ula yo ya kawai ka message ka boong kam sya ya nga bangan late no nang ne hang tahi ka Lauren kala yo kawai ka jing itu pau kayo i bakar ngai jong Bill Wilkins ka syong haka sofa bat uong ya ka bangawan ban kendu ya ki family jonga hang ne bat ngalakwa ban late no mentahi
Hendrai kam syapat yang ngabangan lek. Uya turu ba usaitan ula poses ya ka Janet barok shirin yang. Bat unam pelaj syuk ya ka dalele ru. Ula ajeng mudru ya ka Loren da kumno bante lakam ya kata ka soitan. Ha kata hi ka por ka Loren ka layoi baka demon nan kala yang hadin jong ka rengai ka jong Bill Wilkins. Bat ka kendit no na kata ka jing yo i pau ka jong ka. Bat ka syam yelade bala tuj snam na kemut. Ed bat ka Loren ki ya lej biang sya yeng jong ka pagi. Kila sengutu mentah bakar ngai jong Bill Wilkins pat ukruk man ki dei tangkum ki jingka dur nak mat kenang ba ampoi syaka ksut ka barat ba syaka wai pat kaliang ka ksut kala poses lane kala rong hapo jong ka Janet pat kala kontrol ya ka shim ya ka Margaret pat kala Brett syasun ka Peggy kala ya le sitom ban yo se ya ki kun barok syabar handrai ha ka por bakamut ban le syau saya ka Janet ka jingkang kala khang he wan poi u Ed bat ka Loren hangta Ed persang ban ruk syapo handrai ka jingkang kample ulamut ru ban penpaj ya ka khalki ban yo rung syapo handrai la wan her ka wai ka sofa bat ka laka no ya kata ka khalki bat la blok no ban pelaj im ya ka Janet Ed ula le rung nadien jong ka basement bat haba ka Loren kala bot ya nadien lamut ban rung lang kata ka jingkang ru kala khang hi dalade ka Loren ka ong ya Ed ban sange shwa ka ong kata ka ksoj kalong ka baklaj bor hadu kata Pinum la ban ikun persyak ya ka para marwai. Hendrai Ed sngap bat ulej rung bet syapo. Dan Loren kam yo lat ban lej rung syapo bat Ed. Kumta kala kuslai sikat dei habaka kan mau ya ka vision ka bala pen i HAKA da kata ka demenan bat ya ka connectivity ka jongka. Na kata ka daw kala yam pai donut. Ed pat ula pen pai ya ka jingkang dieng ka balik syapo basement. Hendrai hakata hi ka por uwei upaip ula lik kensan bat ka ka baklan kala siat nak mat jong na ka jing siat kata ka baklan Ed ula sngu sitam ban plit ki khmat bat ula beria la shuyo i tang berngut berngat ha kata hi ka por uyo sngu ya ka wei ka jing sawa bat ula lek tur rumah syata kat ba udang tur syakmat la yo i ya ka wei ka khti jong uksoj uta udei ukruk man bat ula bot ya Ed nadin bat Ed ula poi ha ka wei ka kamera ka badon TV uyo sngu ya ka sur ka Janet nalor haka juk ka por uyo sngoru ya ka sur ksut bas ngoma Ed ula se ya ukros na rendang bat ula dumok ya uta uksut ba un lej no shisndon shawai pat u vigno tingham ula thli ya ka wei ka jingkhang dausdi ka ban lej sha basement pat ka Loren ka persang ban kan maulud ya ki baro ki bayadei bat kata ka ksut hakata ka por ka kenmau ba kata ka ksoj kala yathu teng ya ka kerteng ka jongka haka Loren bat ka tipru bala dar khot ya ka kerteng jong kata ka ksoj la ban pentrot borno ya ka bat la ru ban te lakam ya ka Loren ka kenmau ru ba kala tho ya ka kerteng jong kata ka demon nan haka Bible ka jongka bat ka kerteng jongka ka de ka volok kensan la syok karen ha wei udieng ubadon habar jong kata ka yeng bat ula kedia ka shape jong utau dieng kala long tik kumba layu ipau ka Loren shane pat Ed udang wat ya ka Janet bat ula lek kiu sha first floor hangta ulap bahapo jong ka wei ka playing tent la don ka joy troop toy ka bala play hi dalade haba Ed ushim bat upet kidur ki badon ha uta joy troop kila jakno ha kata hi ka por ukruk man ula wanno hangta bat ula attack ya Ed hendai Ed ula yo laj ka Loren ru kala yo ban wan rung na basement syapo jong kata ka yeng Ed ula poi ha ka kamera badon ka Janet bat yo i ba kata ka demon nan kala rung hapo ka Janet kala poses ya ka barok shirnyan kensan la paj ka wei ka yet jong ka khalki bat ka Janet kala mut ban no ya lade ha uta udieng Ed ula persang ban bat ya ka bat hamar bakala no yo bat no Ed ya ka kti ka jong ka hendrai Ed ru ula sakut hangni bat suki ula jan hap syapo hangta hi 1.0 ka Loren hakata ka kamera bat kala yo i ya ka demon nan haba ka Loren kala mut ban lej yarap ban tan ya Ed kata ka demon nan ka Brett ya ka shajngai ta ka bork suit ka jongka hakata hi ka por ka Loren kala perta ya ka kerteng jong kata ka demon nan bat kala hukum ya ka ha ka kerteng utrai Jisu ki lej no shadujok mapha ka soitan kumta kata ka demon kam don borshu bat kala hab ban kongu ya ka hukum jong ka Loren ha ka kerteng utrai Jisu
ka Lauren kala irap ya Ed bat ka Janet bakin kiu shalor mar ya lej kata ka ksoi shadujok barok khoit la long normal lut haka next scene ngiyo i baka Janet kala long normal menta ka Janet bat ka Peggy kila ya ai kuble ya Ed bat ka Lorraine Warren nakabanta ka jing yarap ka jongki Ed Warren pat ulabu ya tau joy trup ba ulap nakata ka yeng haka museum ka jong hadin ka nepat ka Peggy bat ki khun ki kti ki jong ka baro kila le sa biang syakata ka yeng bat kim ju yo issue ya ki paranormal activities hakata ka yeng andre house name ar hajar lai ka Peggy ru kala klat no hakata ka ju hi ka shuki haka ba Bill Wilkins ula klat sa house name menshua ya ka ni ka khana ka bala shim na ka jingjia ka ba shisha haka Hodgson family hari England lapan wandur bat lashna ya ka haka film ya ka bala ai kerteng Conjuring 2 ngange scam ba philai internet shikat dei kublai shibun ya phi ki parlok baro